India mi ka channel banwan rak kubor ba man lagasni. Kilonging jugi peungut ki nom Mexico ki bala bansha penya bansha tiap haki klau ki petam haki benta shati jong kanong ba hakasi pa lay balala kle shim benta haka jingwat pajba na ka benta la ki jong ki ba id bathon haringkat ki kunhun seng troi man subha ki bor sarkar bat ki ro shampang na katnat forensic kelas jangun penlongi ka jingwat haka we ka jaka klau ka ba he ka badan ding ha ajasko haki benta shati jong kanong ba Mexico City banlap iki basa jong ki breu ki ba jarngai bat ki bala bansha penyam ki kenhun ki badan benta ha kate ka jingwat ki antat bakila bandan hapdeng chispa lai pho adu chispa san potali ki menyap ki bala step ne buri ha kate ka jaka ki long kimi ki ti ya ki kendau da ki pro katba ki wei pat ki panon kam da ki wat bat ki mashen ki bahe bat pen khot ya ki ding ki sing pen i ki dorling ba kalat pathai kubor ka ara sili olmedo cross sapos nam karta ka yathu shakalat pathai kubor ba kadang wat ila ukun u benjamin u bala jar ngai na ka wei ka jaka ba marjan na du ubna yayong arajar arsa lambar bakade ke jaka ka balai loi bat keloi ka pensuk shibun yaki breu ban wan bread ne tap yaki menyam kala ong habaro ka we gari ki don hadu pala chispa ar pinyo hajar ngut ki breu ki bajar ngai ha ka ba kande ka jing keu jong ka jing ja ju ki breu kala peneso ki jing jor jong ki kam betrim lengba ki kan hun runa kha yidrong kata nadu ba ka sarkar kelas dang ye ka jing khandra ka ba he ba ka bathmu persha ki kan hun runa nadu ubnai no pra ar jan riu ya kimet ya belalap na keleng kari habartolina hakajalla ka thanshati lami ngi jong ka tamu lipas ki bor sarkar ki lalap hadu kumbasan spa kilo kishing breu ha pedeng u snam arja khatnyo bar arjar apuhe